Uba Meral Bonds MLA jong kanong po konstituensi. Henen kasngi kalay tarik uyayong ulalik bani kenduk hi dalade yaki bahi ngasem jong kasamla wandalin kongor bangpuai hadwa rublay kabadai kasamla kabala klat dangshen hakan nong ba dalhi. Hakan ni kajinglet jong une unong mikman ulano senyangru dau kau harangkat bakasong pisa kum kajing solem syakane kalong ying. Lasenran langru hakan ni kajinglet yakendu jong UMLA lasenran dau kinong yalam jong kanong po blok kongres komiti ki bakuntup uba plilat tuso uba minsing makeri ba opel lengdo ba balajit rani lembat kiwi kinong yalam bakhmat jong kaneka nongpo blok kongres komiti kumban chupen kenmau kasamla wandalin kongor kade kabadang sulit tre batsa hamunirka delhi tangkum balai benai hadin baklami nanongba haryana henrei ulo badum ulawan mentap ya kayin kesem jong kate kasamla hadin balayo ya ka khubor balalap ya ka mediap jongka na yingsa bat la subaru bakirunar kila penyap ya ka bat khangtala ya ka ying na sabar tat hadu bakamet kelas dang mansma bat kumjuru baki bahaying kila haban pendep sundon ya ka jingle niam hanong ba dalhi habakren hakani ka sengi nakaliang uba meral bonds kumunung mikman ulap pempau ke jing sokia bajing sosi halor kani ka khubor hakabakum ki bahaying asem kila mat ya ka jing sosi kthang banyam pat donut bandu no ela ka jong ka khun ka baningkong ula ai mensimru ya ki bahaying asem makemde bandu jengkermen wala kilamat ya kene ka jing thang mensim namar kane baro kade ka jing penya jong blei nrei bakin duai nakabenta ka step ko ba pernai bat ki jing kermen kinwan hakayin ka sem baro ka wei wat hadin bakila du no yala ka jong ka khun pha el jing solem ki ka jing ka sem ki ba mat ya kene ka jing sosi jing ka thang mensim ha ba pi pila du no ya iwe ne ki khun ba he e jong kun kun te jong ba la du no e la jong jing ken ba jaka ta bisa ti po kono ba adeli ki nong lam jong nong po blok kongres komiti baro ki bidang rengkat ha ni po ki ba men makri ba BS teron ba open do ba legit running ba pren ba lando ini ki bidang ba tos ba prang ki nong kemi na kaliang jong mangila nong kursi kong spirit kong relibon bagi kong pak jonom kiri deki nong elam demi ki dan rengkat hak mereka si kamtam mapi upa kini kini ki bahaying ki bahsem ki bahajan macam bat kumju ru ki orlok nong chong snong bagi nong tre ki jengi jong kongres parti ki badan hapo kene snong hapo purdua ladu katuka arpo nyong tarik kabangila ban kumbala ban sotu kopi kum kayin sem siyo itu kubo lengba katrat rekam jong police department napo napo apa pentip sipi ban pensisha ban itu malai de em ikul ti jopi bamat itu kijingja ko sumsi ban da yang jopi hadin bapila lek ban pensisha ban identify na pentip sangaru dalam step atau step aku praterik yo bani keduk bani bat yo ban ya snok tilang bani bani penbet kumno punya lek yawan kumno punya sa idem yo ladro ban keren ya USP ya UDC wat lada UDC dan po syuti dan sini de la sungkia ban keren bat SP udaladi adin ba nakaliang jongar on ki pide ban pha away sub inspector ban a company ya ki bahayeng ki basem ban le sha dali dengan jompi la pha ya tu website amit sinha la ngam apa ban la pha ban le lang bat pi bat nakaliang ka jonga kum emle nakaliang jongki nong tre po ko parti ki jongi ro kat ko bangila mak de ki brio ko po konsumsi jongi ba mat ya gane ka jong susi ki jong katang matsim ni kat ko bangila la persyang pihak tu por wala si sang so wan pan map na pi ni yo men sunran lang bat pi daga met ban nek sadu seti so po no ba delhi ha ki jing ya wit ki kam ki jam re na liang jong pi la yo ban poi so tu jaka la yo ban pendep ki kam ki ba pendep ban di on tep ya ga met ka jong khun ni rai persah ki jong pi na liang jong jing sem ni liang jong ni wala dang yo ban don bat pi ha tu sengi ke bagi pendem yang mereka sengi wan ban ya
dan rekat berpit ban pha agi snolem na kaliang ga jungi kum ka Kongres Parti numpok blok Kongres Komiti gaju opor kajing solem na kaliang jong imhe Dr. Dilopang kum ex MLA jungi i baju don hasenda berpit kum nomi kemat jungi agi por ki baladep na kaliang jungi na keren menin na itu i dengan sewan hang ni pha na kaliang jungi ro kajing solem chapi kum kajing kasem tam yo kupa ka kemi di bajing basem kini aro tena kaliang jungi kum parti akan ke por abang wan ban pha ke solem ingit scam aga jing im jungi kum ki brio ladangin kan mau ya ka dikot kelendong na ka bible job aga jing im jung de balamat ya sibun ki jing susi balamat sibun ki jing aga jing im jung teng ni kum ki khun ki jung ble ha bang im hasla jung bu be ki chen ya au trai kan ran punya lam ya pi jing im ki badang sa ki jung pi kum bong job uman jing ki babun dari hadin no ble kur khu yu lai phusha andre phusha sispa sha ke ba u don ngin sim begini ke baro ki kom perkat kin don happy bat ba phim dei ban rit ban sim phim dei ban snow si phim dei ban perkat ba kini ki baro ki wan jata phim dei haparo ni kum ki khun ki bong ble le suspa sla jo perthei ni ma ni kini jing baro amar kata kum ki long sem to pin sim banang ni sakmat kalenti ke begini ya kum ki brio kadang dong kalenti ke bajrong namar kata to ngin sim bagani ke bentak mana kaliang jungi bengiwan benpa ju solem ya piru ngim don ban ai ya pi subha banum su ngim yo ban senran ya pi ngat pisin apa pilek chati bengiwan man daga sngian ya benpa ke jing solem cha pi ubleu don rekat ba pi pa ke kemi ba ying ba sem baro sinong ka thau balang baro pi don scam ubleu nom ino pi sing ko por bang sa aga jing im jong pi de aga ne ko por na kaliang jong ni kum ka parti baro ko be no po blok Kongres Komiti im don ni pha dang jing soblem ublem don ka bat pi non tang ning jing ai ke barit don no khau wala bu ang tu ke so ba ban diang bat ka don ka ne ka donation khnjat concert ka ko mani la ban lum ban no senyang so ban IT pi ka ne ko por te pi so ba ban diang ni ko pa so ba ban wan jing ai ka berit dan sibun ki jing lu ki jing sep ni yang jing tak jing snok tilang ka berit ka yang jing to kubli sibun ya baro tam ki bahi sem bat kubli sibun ya baro no ya lam jing baro ki bala pelak ka por ka koridor ka jing pi bana ka yang jing aku munong mat pi kubli ka ketang na ka ya sa jing sa pi ki no tri parti bagi nang lam pi yo sing jing teli jing ik na po support kham tam ha ga bang don bentang bukum kini ki jing sem jong ki nong kesan ki jing jong ki parlok ki jing ki parasnong prathau ki jing ha bagi man kum ko parti ni to ngin long bala kloi bani no siang to ngin long ba kloi bani ai sim ni so le ha ki por Ulap pauru bakum u nong mikman ulap persang banyarap yaki bahing hasem nadu kasngi baki lalet chanongba Delhi nakabenta bani shaw yakamet tat hadu bakin dawan phai suk shalaying nakaliang ki bahing hasem jongkate ka samla kilap pau pat yakajing sokumen ka bakrau bakajing sungu halor kajing kloi jong u MLA banyarap nadu baki lasdang banlet Delhi tat hadu bakin dawan phai bat kilai turu mahadu menta kimpat yok khubori naki pulit halor kajing yap jongkate ka samla namar bakajing token kadang ya chakman Lamda angu e ublay try kanrat na jrong wadaday hangne daga jingya kabasung si andre lang baga jing tin ka jong ublay jing yu try kanrat bangin ala ban pendap kam aga bayde bat kane ka jingja basung si nimla lamda pen pau ke jing sung ngu ka bakrau ya local MLA jungi bayarap jingi lolong kumbala pli ka daga jing khangba an pen I ya kita kilenti ka ba kumno ngi dai ban le kumno ngi dai ban nyaj ha ga bai dai bat kane ka kam ban pendap ha bai dai bat kane ka kam ulai rap sibun ki ulai rap na ka benta ka pisa ulai rap ru na ka benta kita gi ban pen kran ye ki kebreu ke badan Delhi ban pen kran ye ki pulit
lalong kumbang isungrit mensim mas wa bangin mi nang ne andre lang ba jing yarap jungi jung u MLA jungi u ba meral bon sim undang ila poi sadal hiru ila yo sibon gi jing yarap lalong kibreu ila ap lupa ngi ban ai kata jing yarap nane ban sulem ngi hakabai dei bat kene ka kam tena kaliang jungi ki ba hayeng ni kauru kene ni shimru kene ka kabu ban ai kata ka jing kublai kaba kerpang ya baro kibreu ba ya snok ketilang ban ya don lang kata ka jing sunglam hakabai dei bat kene ka jing ya basungsi kabalaja kene ka long jing jingi te hakabai dei bat ka case ki ba bat kene ka jing ya basungsi ngimpat yo kano ka update na ka police department namar ngimpat dep kata ka forensic te na kata daw dai bangiyo kata ka kano information ta mun ba insa update ha ka media te tang kita ki content ba kendiat keblesibun